Hagabay bat ka jingkali ka ba kandai ka ba pandi ka jing pensai hagabay ba ka market complex hapo mausun ram ka jubab na kaleng junga kalong hoj ya ka jingtai la pandap but hakini ki kandiat benai ki maswan sing sayo ban Menteri Kampura ya ka project Merak kau supplementary question hagabay bat kene ka jing pensai na kaleng jong yang ba ka kam keladap bat sengin lesengin pleno Andre ngasupa ban yo jeng pensai kandiat nomor ba ya kani ka kam la jendon sisna menta ka market complex la dap Andre kani kala wandra cibun ki jing namenta ka committee ba namenta ka snong markawai ka jaka kala dap ai ka snong ka kam kala dap but Andre hadu menta ya kani ka maintenance kamdan kano ka kenja maintenance but kadon ka cibun ka jing penlut let's say hadin ban la play bang sesisian ti ya kani let's say menu ban siu namata kani ka maintenance jong kani ka market complex ka bla dep menta la sisnam hagabay ba ka jingkali ka ba MC ban ram milara kalong ba nagaleng jongi hi kai ka ba ni la ban le kalong ba kadon setengah di ka amount ka barang sa ni ka pending bill kata kadon kumbah nyolak duna kaba menta kadon haka lenti badang proses ban pladno ini kabil ti namta kata ka additional amount yang menta ngi padon ya ke buku mita kijing ya keren nomor ba kandai le se kasen ka banang kong ban yos ngau ni MDC ban bromo ban itu kata ka jinglong juman kata ka market complex ti le se ka ka ba phi penskon nak leng jong phi ka ka benta ka ba don kamba ti nak leng jong ka isi ka batmai ha kajing kmi junga ku em ni charge kinsa kmi bia benia ka ka benta ka ba phi pilapan sko bani sale ka banong kam yang ba kadang don ka bil kemba nyolak tingkah ka barang sa ngasuku apan su ba nak ka daw ka penlong ya ka isi ka batmai menta ba kan pensakut ya kani ka bil namare ka kam menta la sisnam nadu ubnai Oktober macam 9 November kani ka kam kaladap dan dengan kau pun suatu ban nak ikat dapat ke penlong bah hadu menta kontraktor umpat yo ya ke jingsio nak kaliang jong ke district council ban jubab kata ka jingkali kalong ba phi ngang jubab tangi ka ka banga nga kmi nak ka mi ka jonga bat kalong ba ya kan ka amount lan ka pending bill ka banang sahi nadu pula yo ya kan ka yu la ada ban pelat bat kadi ka benta jong ka finance department mo bahkan kami banyak ya ke jeruat mo tadi ki technical issue ki baton hagabay bat kanika amount ka barang sa but kumpang ila i hangni kat kum kanika jubab ka bang nilai du bane kalong ba ya kani amount ka barang sa hi hakini knet mo hakinet banai le singin sa platno ya kani nomor benta kadon haka lenti bala ada proses ya kanika amount na syukur mo sutu kai kata ka daw kan ka ba penlong nomor ba kamdi ka bakam ka badang dep menta si banai arbnai lajam don sisna menta tikai ka penlong ba haduk menta ki 4 lak bensio nomor ba kani ka wanra ka jing nomor ba kai ka penlong ya ka office ka jongi menta ba kam lak bensio nomor ba ka kam kamdi ba dep menta si banai arbnai la sisna menta tikai ka ta ka daw ba kim lak bensio pendep nomor ka wanra ka jing donong ya ka council ru kamdi tang ya namta ka snong ndre ke ta ka daw ba penlong ka office ba kam lak bensio pendep ban jubab yang kata ka jingkali kalong ba ha jing syang la de penrap la dia ba phi na ka liang ka mi ka junga ku bu em in charge la de pelat le se ya ka file na du menu bar kla poi ka finance department mo but nak leng ka finance department kla le ya ka badong kam le se kila badon ki jerut jawat ki technical issue ha ka ba ka pending bill le se but ha ka jing tip junga ku bu em in charge mar ba kam don shu ha ka ti junga la de pelat na du menu kemud ba kai ka bangala ban jubab kalong ba kedai kabasa kedai ka benta jo ka finance department ban penbit pendiang bat kat kum kedai ka jubab ka bla ai nu mereka long ba wat ka finance department ko la pensai ba kani ka amount ka bangsa ka pending bill la don hak proses ban pendep ka bala bangsa bro kata kedai ka jawab ka cuma Hato ka office kala dia benda amki kenja agreement berkini ke market aku mau sendap ka jubab nam ta ka jingkili ko long kum di pihaba habai de bakani ka market complex hadu mentaru kampadon ka handover letter nageleng jong kontraktor te ban yakren ka management lani ban
moh lese kumnu shanu ban peniat ya kanika projek syakmat la nika agreement ru bari ban ya penbet moh kasnong barka desa council ya mentah hingin 4 lak ban ya penbet ya kipum kita ti lese tada u kontraktor ula ai ya kanika hanover letter palese la ngilak pelat ya kanika barangsa kamon ke barangsa moh ti ya keberang kami salek barka don hi kacing keren verbally bagi nong alam jo kasnong ba in ya penbit penbiang no la biang na dong sedong in ya penbiang no kenang ba kani ka project ka ba council ka la be tangka kanong ka jingker khui pai ba no to dong than Hato kani ka we ke market ka badon apa ringdo jela dep te kala diop siu na am kaniru kalong lang ha juju ke market apa ringdo ha ka be ba ka jingkeli ka long ba phi Yamanta kamdon hak jikte pakne kami chunga but kai ka banga shukwa bani thu api kumne galong ba verbally hi kidon kidi kinong alam na to kadong kathan nang te na po riang do hakini ki khnet nai kila awan e kadu yanga banda kaleng chunga hi ngidang ya penbet ya ki shibun ki banta ki ba ngidong kaman pendep but ban ai mentai kita ki detail mo lani ki jubab ki ba khamsha ki ba khabnya kamdon hakami chunga balle sila da I member badan buram Ibelawara ya kena jingkeli ke supplementary question mo isya in IAP ya ke jawab question le silang ba joka dotes kudesh Namar ba iyong meneba nakalian ka jungi ila pelat ya kene ka file nga suka bentip hau banai iyo ila pelat ya kene ka file nakalian jungi EM sa ka finance department ban jawab ya kata jingkeli ke long ba kamdai pi ke basuk ban kenmau ya ke por ba pelat ya ka file nomor ba ka file la ka table jungi tepi mars ni syong ni le kala abun ma ti ban kan mau ya kapur apply ka file tapi te la sitom sebab pelat tapi wat ban kan mau ya tarik khala jong dong sitom kan mau kata ka por apply file tapi ka jenjara ti kata ka jawab nak lain junga le se I member badan brom minum snow kata ka ka bangala jawab ti kata ka ka bangang syukwa ban persno kudesh ha ka jing shisha nak liang unong keli jing keli ula bu specific ha ba dei ba ka mau senram te nak liang ka jonga ngam sudei ban ong ban pediang ya kata ka jubab ban ong bangan numla ban tip Habalawan hai yang darbar kamu di ban penkre hak bayade baka mau senram na dong shadow kadi ban long details titang ban sukeli tang ita menu fi pelai saka finance haba fil ajuba menne ba nakal yang gajong fi filap pelai ya ka file saka finance kadi ban danan record menu fi pelai mla ra sujuba syangkunor badan brom kebawa ngai fi mende hi ngatrai kata ka jubab nakali Mamba badan berom berak ya kena keliru hal ai ke jawab ko syai ba manong man kan mau mo kata ke sini ba pelaj kata ka file kamdai ke basuk ngapi kamdai ke basuk ki file ki babun tengah trai kata ke keliru kamdai ke jingkeli ke badan bandaong ba kadan kadalong mo ka ba ni habit ban ai kata ka specific mo kamdai ke badan ke jingkta nagaleng junga ti nagaleng junga suka ban kerpat ya ki para mamba hi ba ya ki issue hi ki bomda don than ke jingkta mo le se nam ta ke jing bha jong pat ba ka ba hai Inom ya pencerong kai kata kade ke bangang suap kerpat. Mr. Chairman ngawang kumni te kamut ayu kata baong banya pencerong kai habang yawan hang ni ngia keli jing keli kani kadi ka kenta keli jing keli tingi kam keli ka ba sabar jong ka subjek ru ka jing keli jong member kalong ya kani ka subjek tiban ong ban su pencerong kai ngaso kata kedi dah kawa puram mo try ka jingkeli jong I euro I amila keli ngatry inong keli ro ila long satisfied ya ka ba ila ai yamma na shukwa ban kali supplementary EM in charge kani ka building ka ba sanction ka amount ka dei lapo ka council but kani ka building ka ban dei fit ka building ka long ka this council kadi ka council asset Berjumpa kata kajing ya kata kajing kali kalau bah hot kani ka dei ka council aset ka bangi ngi bei tengka ya katuka project hangtai but nimla badan ba ketika cakap hi ketika cakap jongka snong bat kilong try da snong handre ngi kum council ngi don batai ketika project kalong ba la dep ketika project berba kandon ka share ka bangin ngin saya penbed si la penbiang dot kijing dong kambro kata ketika coba makan timud ndala dep ka ne ka building kendala complete pin handover no eka saka dor basnong ti kumang ong meni namar ba kani ka project adu menta hot la dep handre nyimpat yo ya ka handover letter tinggi sutu ba habang nyimpat yo ya ka handover letter banyak keren ya ka management lane ka agreement kadang sitom palat ti andang ila yo ka handover letter le se ngin sakhot
ya kini kinong elam nakato kisnong in saya syong ban ya tai ya kren sandi bah hagabade berka management hagabade berka agreement ru ngin saya thir ngin saya tai sadi bah kata kare jupap nak lai chunga Normally kano no ko project kabala sanction dakade daga council ne daga government ngidon kam ban mo penbiang ya kita ki proses ne ki bagi ong ya ka detail project report DPR mo tiha ka detail project report ngathrai kat kata ka amount bala sanction kat kayo kandon ka specific jing sothu katkam jing sothu jonga kandon ka specific method ban perkhat ba dagi sanction nya ka amount ka investment jo ka council te once nila invest ka pisa what is the outcome or the income lakato ka market tinga skwa ban tip ba kalong ngakwa ban long very clear ba ka council kadon ne em kajing yate ne kajing yakren ladu por ka ba laslang mentei ka kayo bakin handover cha kasnong ne kan pej ka dis council kata kalong very specific ngakwa ban tip ba kadi kan pej ka snong ne kan pej ka council syong kunor ban ram ban jupap kata kajiki kalong ba ya kadai ka project hi kadai ka bangi isu budin nakaleng chungi ka ba lalong kumba syuong ba isu palat ka file ka bangsa mo ya kata ka pisa ka bangsa handrai ya ka jingstang ya kadai ka project hi da ka bobrom lale da ka isi ka bladap te nakaleng chungi ya kata ka jingya kren ka jingya kot ka jingya penbet nadu nengkong kamdon hakani ka me ka jingtip ani teki file ya bangi ni yo hapo department mo tinga hikan jupap da kabasai ba kum kita ke jinga kut ke jinga kan ya kan ka project kamdan ten reka ka bang skwa ban pentikna ban make sure kalong ba nagleng juki kum ka isi ka thamai hi wala ka de ka project ka bangi ni shimti ka project ka ba ngi shu budin ya ka baladap kalong ni pentikna ba ka ba ni labai tangka nam takani ka project kalong ba ngi kwa ba kanlong ka jingmatoi om tang pai ba jong to dong than ndrei kalong jingmatoi ru am tak council ngathai kamlong sai ka jubab ndrei tong in yehun bari nga suthu ba kade ka project ka ba la penyat ka isi ka berim ndrei nga syukur padret ba fin simkhia ba fin suthu ba ya ka project nang ba kanlong very clear namenta jongi ki member wadla kam ha ba consultancy jongi ndrei kade ka asset jo ka council tingilong mo ngilong ngidon ka right bangintip ba kumno kanikan function but kano ka rukom kanon ra income ya kaneka council tengah kermen pinchim kya halor kata but ngin kermen bangin ra revenue ru lingba kini ki market ka bangila mo pelut ya ka pisa ka badi ka jongi but ka jongi upai ba tengah kermen ba ngin yashim kya halor kita kanang bakan balance but kanon ra revenue ya ka council banshu binrap ya kani ka jingkeli ka balawan ra dai MDC Badan Buram napo mau senram di ngakwa abangan keli ya IM in charge Badan Buram jong ke council building kaba nakaliang ka jong aru ngakwa bantip angni baswa ban sanction ne banchna ya kino ki bade jong ka council asset ba mo ba be pisa na ka council te khamtam ki yo te kalade bandon shock agreement pinumla ban chuai kum to banong ban snai ki yo ki hat klem don ka agreement bat ka snong ka tha kata ka jingkeli kalade ka ju ka jingkeli ka ba la keli no member ne em kata ken bangaru ngako abangan bangaku ka jingken shai nei kam lele kam phe em nomor bal ka ju ka jingkeli ka ju hi banong ba nadu menne bangin sa penbet kita hadian kabam la banong hakabede ber agreement la de keli la de raise we member ti em la de juba em kata kabam la banong te namar bale shwa ba phi phin sanction ne ka pisaru kala de ban keli da koi ka jingkeli suha ka ju ka jingkeli ka nomai la juba ka ju ngathrai ka por le se ka ba ha ka file ka jong phi kam don kum kita ke tendri ke de bandon kum kata ka ki agreement ka ba shwa ban sanction banai ban snai ki yo ki han banshu banrap banshu jubab kata ka jingkeli kalong kum di adu mene ngala de pensai pa mengi kum ka isi ka thamai marsen dep simpi ya kene kampo council ila treshitam wati pori balang koru ban pendep kamtam ban kemi penia e ki project council nomor ngim kwa ba ki project council de ki klur kin shu pensep e kai ke pisa jong pai ba ni si takadong i treshitam ha
Bata kabadi berkani ka kabala penpau di MDC Bandung ban ong ba balai lese ngim ya penbet shwa ya ka agreement haswa bangin sanction mo ngalo no do meni ba ngam sanction hakasuki kum IM jong ka council asset ka bangyo kalau ba setang mat pelat ya ka remaining bill sang ka pending bill ka bangsa kum ba nyolak ti kumdungan ya penbet ya kata ka agreement sopan sanction kata pisana markani ka tang ka kam ka bangi mudin kam de ka kam chungi jina da ngi la don du menshwa sans ne menshwa le se nginong PKI ka ba PI jingmut jong pi ngilale kum tai bar ngadang ong hi nang ni sakmat ha bang pet igni project council ngalek keleng sodong chini stai ban buti igni project council ngong ba jina da ngi penongkam hok ya ka igni project jong council ngi budin tikna ngile tikna kalau jika kui sebun nam taka yo jong council nam taka yo ko jong council baru kalau jika kui upai ba hai ki bubun ki banta kata ka bangang yo i na keleng chunga but ngasukwa ban kren ka basai ba na keleng chugi hi nang ni sikmat lei ya kidu ki project jong council hapo jong ka jinglam jong ka isi chungi hapo ka jinglam jong ICM badon brom chugi habangi le ya kidu ki project nang ni sikmat ngin le ki balong ka jingmatoy nam ta council batru nam ta ka jingmatoy jong pai ba kata ka jubak na keleng chunga ka basai Dengan suka bantip hapo jong kani kayeng ibro ko bay kaba kanu tali ki market complex total ki bala bay pisa na ka council to kebesibun ya kata ka jingkeli ka jong pi bat nga suka ban pensai kum ni pi la pi kwa ban keli ya ka total number jong ki market semua te ban ai ya ka exact number ngatrai ka shitom han barbalai kidon ki market complex ki baladap ki lahap shaka market department kidon pat ki bompadap kadang hap haga jingpe chungi bangan shujubab tang ya ka badang hap haga kti chungi kum ka department bo ki badang hap menta haga jingpe chungi kum ka council asset hi kalong ba kidon tang ba arteli la ngam bakla map yang ngamla le si ban ai kata ka exact number rei la ngam bakla kan tang ba arteli ka we ka mau market complex sapo mosun rambar ko ipat kada po riang do kam da shai pi kata ka jing jubab ka jong IM in charge banong ba ya ka department hi banum tip ba na ka council building kat no tali ki market complex bla sanction na maka file kan ya acha na ka council building hoy nga so kan hab ban ya sa shapo ka market department henry shwa ban sanction kan hab shwa ban ya ban root out shwa na ka department jong ka council building ti kumno ken banong ha ni hayeng dorbar ba pinong ba ngamlong syo ndek records ke di bandan tapi kumangala jupap hin dum ne kalong ba ya kai ka baton ha ka table ka chuki la ne ka mi chungi kum ka department ya kata hi ni ai ya ka jupap ka basai ba hari ya ka bomdon ka ti ka chuki ka bomdon ka table chuki kum ka department kum dungin ai ya ka jupap ti na kaleng chunga kata hi ka don ka jupap ka bang kwa ban pensai i member i badan brom pale sila ri kwa ban yo detail ya ki tagiwe pat ki market complex mo esi la aban ai ka jing tho sha ka market department bakin ai jing tip kata gre chupa ngai